u Ijen Star Kurkalang, u candidate jong ka party PDF na Nongkrem constituency, ha kane ka jingïalang u la ong ba lada ki paidbah jong kane ka constituency jied ïa u kum u MLA jong ki, ïa ki skim baroh un sam khuid sha ki paidbah jong kane ka constituency. Bad u la bynrap ruh ba un ym jied khmat jied khmut lane un ym sam ïa ka skim tang sha kita ki leader lane tang ïa ki nongkyrshan jong u. U la ong ruh ba lada ki paidbah jong ka constituency ki donkam ban wan ïakynduh ïa u, ym donkam kita ki jingkhang bah lane ba hap ban ïaid lyngba na kita ki leader. Shuh shuh u la ong, lada ki paidbah ki wan ïakynduh ïa u, kin wan da ka mynsiem kaba kylluid, ka jingkhang jong u kan plie beit na bynta jong ki. Nga dei ba bishni biang, ai, ai, bai, bai, bai. Ai. Riewspah, ai, bai, nga riewspah, ai. Hynrei ïa sngewthuh khadar pa ong bai lama pa. Ai. Te la wan ka pynlait kynrad ong ban ai sngewbha namar ba isynei ïa u paidbah jong ka shnong ba duk. Ong ka dei. Ai ba ai. Nga pynbiang bai. Nga bishni rai. Phi tip ba ïoh nang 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 ba kamai bru ngam tip rai tang ba ai bai se. Ji rung shim ei, ai sngewbha, shim sngewbha, bam sngewbha. Oh, ai sngewbha, shim sngewbha, bam sngewbha. Wat kynmaw pat de, ym dei pat de ban tim ban tla ïa ki, hynrei ong ïa ki da kyntien burom da akor, khublei shibun bah. To nang riewspah ma phi ruh ka ïing ka sem jong phi, wan sam man ka taïew mo. Man ka taïew, man ka bni. Ta te la ïa ong jai riewspah ruh la long. Te mano kaba sngewthuh mula ma nga. Ting tiang tani pynjut kynai kumne bani kren ba ma khmar pho ïoh re. Tang la ma leader ma ka list. Lali put turoi kylliang kylliang shalom bom se chaka sa chien chaka jongkat. Ni jingbha riewspah kata ba sa khet ka thei. Dau ko to ha lai kynduh no sin. Hai kynduh re shisien. Nalor ba la u Blei Kynrad shu wan ai sngewbha. Ba dei ba isynei ba dok. Te mano ne ma mutho nga ding sngew ba don ba ong ba. Nga te wei la shim shibun thap ai. Nga mutho Blei ai sngewbha te. Long phi sia ta ba ai sngewbha ba wan bud lang na ïa shi. Hey, kam tu dei kumta. Haba ai sngewbha u Blei, u ding sngewbha, u ding shibun. Nang ïoh nang kot nang bha kam ïa ki ji. Kam ni lei. Hynrei ka synshar ka khadar pat pynlong na mihkhmat nongthaw aiñ. Ïa la don da u la jong nangne. Da u plie da sdang. Da u ïoh tarik kharwet pik tarik hap ka mombati. Surok naduh 2008 2009. Mynta lane ban don ka surok ïaid kali. Nangne na Umnuid shatai. Ïa tip ong Umnuid. Na Umnuid shatai. Shatai ka hong. Haleluya. Surok don. Surok kawei nangne ban mih sha Singmullieh. Nangne na Umjapung sha Singmullieh. Don. Shano jia? Nangne na Phut Kawiah shatai sha Madan Football Umjapung. Hangtei ba don tu lili. 20 lak lai skim ka Forest Department. Ba shna surok. Kam don. Trei da ka NREGS. Sngap. Lama muthoh khlek lut ïa kane baroh khoit. Ïa kyrpeh ani nini ha ïoh swit hangne te ïa kyrpeh dong kaba shi dong kaba jing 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 not jing baroh. Ka aiñ kam long kaba phi shu kren ka aiñ kren. Na kata ka daw ban jied nongmihkhmat hap ban da bishar ban pynshong nongrim ha man ki. U nongsynshar um dei ban long u nongthaw jingkulmar ha shnong ha thaw. U nongsynshar um dei ban long u nongshna party, nongshna kynhun, ban pynïasnow, ban pynïapait, ban pynïadait, pynïashrut ha shnong ha thaw, shna kynhun laiphew jait laiphew rukom. Ka aiñ ka khlem ong ai jingïarap tang ïa ki nongkasian jong me. Ai jingïarap tang ïa party jong me. Em, ka aiñ ka khlem ong kumta. Ka aiñ ka ong ai jingïarap ïa baroh kiba plie khynnah. Pynshna ïing ïa ki longïing kiba plie kibym pat don ïing. Ai ka tin ïa kiba plie khynnah kibym pat don ka tin sap ïing lane kiba don. Ban ïa u heh pla u heh ting am, ting la u heh jabi.